Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka la don ka zero FIR ha Sadar Police Station lyngba u rangbah na ka shnong Pynter, Pynursla Civil Subdivision, ha ka 5 tarik u Jymmang 2026, uba pynpaw ba u dei u kpa jong uwei u samla uba la suba shah bam haduh ban da ïap ha ïing dorbar shnong, kata ha u rangbah shnong u Bah Fullmoon Khongsdoh bad ki dkhot ka Village Defence Party, VDP, katei ka shnong. Katkum ka zero FIR, la ong ba katei ka jingjia suba bam ïap ka jia ha ka miet 7 tarik u Ïaïong 2026, bad ki dkhot VDP ki la wan buh ïa ka met ïap ha ka step 8 tarik u Ïaïong 2026 ha ïing sah jong utei u samla. La ong ba la song ïa ka met ïap ha ka byrni ha ka por ba la wanrah ïa ka, ba la tep ïa ka met ïap ha ka 9 tarik u Ïaïong 2026, khlem da ailad ïa u nongujor uba dei u kpa, wat tang ban pynsum khatduh ïa ka met ïap. Shuh shuh la ong ba u kpa um ïoh peit khatduh ïa ka met ïap u khun, namar ba ka synduk ruh la tap da u rangbah shnong. U kpa u ong ba ha ka por ba leh burom khatduh ïa kaba sah jong u, la ong ba u la khlad namar ka jingbam jong u ïa ki ïit. Hynrei ynda la saphriang kawei ka video, u sa tip ba ka jingïap u khun jong u ka dei na ka jingsuba shah bam palat pud, ïa kaba ki pulit ki la kurup noh ïa katei ka video, bad dei lyngba kane ka video ba u kpa u sa ujor da ka ejahar sha ki bor pulit. Ïa ka FIR la phah copy sha u SP ka East Khasi Hills District ha ka 6 tarik u Jymmang 2026, bad sha u officer in charge ka Pynursla Police Station ha ka 8 tarik u Jymmang 2026. Ha kawei pat ka liang u Shlong Mail u la ïoh pdiang jingtip ba kiba don kti ha kaba bam ïa utei u samla ki la dep shim jamin lypa bad ïaid laitluid. Katei ka video kaba 59 second ka la pyni ïa ka jingshah bam uwei u samla ha kawei ka ïing ha ka rukom kaba i shyrkhei bha. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.